Hello, penlok kubli pi baro shau new channel new trap technology. Tekan ni kedai ka first video kan video banang kong jong new channel. Te how new channel pila banyo shibon ki jingtip shapang ki phones shapang YouTube ban bonjai ki jingtip bonjai pat kumjuro pinyo ya ki kubor like cam no ki post like cam ngan update how new channel. Di haswa bangin sedang ikan ka video hakan ni ka video ngan batai pi kumno ba phin shna yo Gmail account jong pi bat kaei ka jing yo nong le ne kaei ka jingmyntoi yo lada pi shna bat lada phin shna yo ni Gmail account jong pi di haswa bangin sedang sekan ka topics di singpaya like share but subscribe yo channel lada phin padat subscribe lada pila dep subscribe kublai shibon sa share ya uni channel but ke videos unjuk te mentang instant no ya ka video kumno ba phin shna ya Gmail account job yang scam bon na pi ki bala timo ban shna yo Gmail account but don ro na pi ki bom tip te ada pin pat tip sing ha peit na do ba stang hadu ban da kut kene ka video pin sa sing tho ban kumno pin tip kumno ban le ban shna yo Gmail account jong pi kena da pila tips sing ha ya share kene ki video knang ba ki vero ba ki tip mo te manta ngat peni pi kumno ba phin shna yo Gmail account jong pi ti tangin peit ha ka screen mo hat nan shna ha po ay mo ha po ka phones Android phone mo ang scam ha yo Gmail ti bon pa penon kam ha po phone laptop ro don bon ki ba penon kam tang ba mostly te kedai ha po Android nang scam ba bon ro ki ba bat ya ki phone Android man ta kas nilai te minastang no ya kumno ban shna Google account okay dan dalam shna account bat ngan batai pi kaei ke jing yo nong kane ke jingmyntoi mo da pila da shna yo Google account jong pi to tentangin pe kumno ma te ka step baneng kong ka dei pi ha ban lek nang no pin lek ban shna yo Gmail account jong pi pila ban lek na Gmail lane Google's lane na settings jong pi te mentangan lek na setting mo lek shwana settings dan da pila de lek has setting page ke batho accounts page kene ni balatho accounts adsense hang tu di klik hang tu di nang ta pila ban klik hang ni ha add account kelak banyak pair nang ka phone jonga bat ka phone jong pi tanpa le setting bat page bat ho account pila ban kan long ka ju hi account skin thok ka ju bat nang ta sa klik hang ni add account klik hang tu add account anda pil de klik hang tu add account pihak ban choose ya Google pihak ban choose bat ho Google klik hang tu Google tinang ta sa loading kani pihak ban verify ya button jong pi ma anda perlu verify button jong pi kan sa pau kane anda la pau kane kumba pilih i hang ne email or phone create account di hang ne kamun ada pila don lepa ya account Gmail jong pi pila pan login ya account barim jong pi hang ne kan sebatai kita hadin dalam shna account mo di mentak ka ni haban klik hang ni ha create account ban shna yu account thmai kan klik hang ni create account pihak ban jet for myself to manage my business teknika pi ta ban jet lada pi kwa ban shna na ban ta ka business song pi pila ban klik hang tu to manage my business lada kwa ban shna yala de pihak ban klik for myself dengan klik hang ni for myself te hang ni pihak ban tho ek kerteng jong pi ban tho ek kerteng ma hang tu ko first name hang tu
hang ni ha first name phi ha banaye ka kerteng jong phi hang ni ka last name pat phi ha banaye ka jai jong phi ti onda phila dep tho hang to kerteng bat ka jai jong phi phi ha banaye next ti onda phila dep I next phi ha ban pendap hang ne ya ka smikha jong phi kanu tarik lakaya phi ha u banaye ayu but ha usnem ayu lakaya phi but kani ka gender pat phi ha banaye phi de containation rang ne phi de ayu phi ha ban jit hang tu male kishin rang female contai onda phi de pendap kum tu phi ha banaye next ti onda phi de I next hang tu phila ban yo I hang ne ba tho pe hang tu we kini bala thong ne way are like create your own email address pe hang ne ka way kila pan I hang to wailat phalangki 8@gmail.com ka way pat phalangki welcome to pi la ban choose ne jit ka way na kini ka ek ka ba pi internet la ni ka ba pi sneu tunat mo tila da pi kwa ban shna pat la ka jong pi ha ban click hang ne create your own Gmail address tinang ta step hang ne kat ba phi kwa da phi sneu tenat da phi sneu hun ni kani ka bakila suggest leparo phila pan klik hang tu te nang ta pat sa I next onda phila dep I next hang ne phi hab shna ya u password jong phi create a strong password hang ne phi haban shnai u password bakham strong la ne bakham khlai ma phila ban ai hang ne ki password jong phi ti pan create your strong password phi haban mix kini ki alphabet bat ki numerical bat kini ki sign khnang ba u password jong phi un strong un khlai ma ki briu ro ki kin tham jingjar ban hak da ki kwa ban hak e ro te ngan ai no ai no hang ne ai be terteng jonga y and I by usain at the rate 123 and I come to I capital LRD suppose kani mau kani ka hitang ban pen I phi kumno ban shna yu strong password tinang tapat onda phila dep shna kumto na phila dep shna katuka password phi haban click next te tang kum to hi la dep shna ya u gmail jong phi google account mo ta kum to te phi haban I know yes I am in ni phi kwa ban more option phi kwa ban pule gitu storo kaman jong phi tang kum to hi yes I am in kemun gmail account jong phi la dep shna len pila roban skip mo untuk pe to u gmail account jong phi yang tu la mi te pila roban I next kum to te tang kum to hi uni u gmail account jong phi is created la dep shna mo I agree to te tang kum to u gmail account jong phi la dep shna ti kaei pat ke jingmyntoi na uni u Google account jong phi ti hang to la dep shna u Google account peit king to ki Google account la mi ti ke jingmyntoi pat ke dei kumnes ada phi kwa ban play ya u Play Store jong phi suppose phi don kam ban download ki apps ki ba phi don kam la ni pi kwa ban download games ya u Play Store pi haban don ya u Google account da pim don you Google account pim la ban download nang ni dan da pla don ya Google account marsin play la long kum to te la ni dadam pat long ru kan sa ai ka box sum tu ban login mo tu ka create account tu pi haban login don kam ban create mara da create yo account jong pi bat sakawe ro ban onda pila dep create mo ke jingmyntoi ti lada pi kwa ban shna YouTube channel ya u YouTube channel phihap.com ya u
Google account but lada phim pat sngil thu sakali ma te yo ban create yo Google account tang kum tu hi ki jingmyntoi te ngangai scam ma phila sngil thu pon ki jingmyntoi na Google account phila ban ya chat ro lang bagi Google user but Google user untuk kum ka ong bit nek no way padlock ro ban ya mail yang untuk thì tăng công tu padlock là boy sẽ bukut trong kan ni ka video kumno ban shna ya Gmail account trong phi angai scam ba phila siu tho bat kumno ban pendat ro angai phila siu tho lada phi peit na bastang ado bakut te lada phi kwa ban tip lani lada phim pat siu tho ro sa comments lada phi kwa ban tip chapang kaei phi kwa ban tip ro sa comments ngan sa pani ha ka next video bat kum jo ro dat lang ba ka jing comments trong phi ngala ban siu tho hang no ka jing bat kla barang no ka jing duna jonga ma sa siu bha ya ai ka feedbacks ni ta ka ba phi comments ha ka tu comments box te tang tu perlok ni la poi se bakut trong ka ni ka video menta tingin se kan do pat ha ka next video till da pip padat subscribe new bhai subscribe press your bell icon pin your updates na kiport that's all. Thank you so much. God bless you. Bye bye. See you in the next video.